Ngai ku Blei fi sien pat ha ke ke step ha ke kerteng ke betiang tam ke jong trai Jesus Christ. Dongin lej ban puson ne ke Ktien ke jong Blei. Pat gini pule na ke kitab proverb ke lenong ke ba arpo ke khot ke ba nyo. Ki kentien ki bong ubriu ubahok ubayaj halaga jingbet suk ki khon jong hadin jong. Hatu pi kwa ba pinyo e ke long yeng ke bala kerku do Blei. Tupi kwa bagi khon kin suk ha ke Jingim kin mau ba ke Jingim jong ki kme ki pa kalong ke badon kam mdei tang ke jingla pan pen biang ya ke jingdon kam jong ki khon ha ke mat ndre ke jinglong Jingim ke ban la ke ski ha ke jinge dei baru Blei bada ke jinge dei bat ki brio kalong ke badon kam hadu kata hang ni ngi i ba Ktien ke jong Blei ke hikai ba ki kme ki pa ki ba bet kan long ka jing kerku ye ki khon ba ki khon ken long ki ba sok hadin nambar ka jing em ba bet jong ki kme ki pa ubriu ba hok odu ba yaj bet hala ka jing bet ong ka Ktien ke jong trai sok ki khon jong hadin jong Tikni kalong ka jing pinkan mau, baka jingim ka jingi hagini ka pertai. Blei shum lebo bangin long marway, but nginam don ka jingi day ru bat kiway. Henry kan mau, baka jingim ka jongpi kan kata yanori yano. Kay kam ka bapile kan kata yanori yano. Ikintien ka bapikren kan kata ru yanori yano. Bon sien ngi perkhat Paka Jingim kalong bet tang shimet Henry kam long kumta Blei ulabu ingi hagni ka pertai hagba lingba jongi kan tuoj lagalong ka babha lani ka basneo lagalong ka babha kan long ka jingker khu hikita ki badan saudong haga Jingim ka jongi lagalong ka basneo ka bamat idon kam ya ka jinga ka jong Jesus Christ Kabala ia kaban pendap ia kata kabaduna. Ringiran kam ia kaban sungut bau Blei ubu ingi kini kepertai. Om syaki bam jukat Henry tang sipor ngidan hagani kepertai. Ken mau ki keme ki pa ki badon ia Ktien ke jong Blei. Pergi bayaj bet hagajing dei baru Blei pergi dei bat ki brio. Kajing kerku kan tuaj syaki khon. Ktien ke jong Blei ka ong ba Blei khot yo Abraham. Paling ba ke jing pen ka ong ke jong Abraham yo Blei. Ula long ke jing kerku ye ke pateng ke bahadian jong. Pada shisha i ling ba Abraham. Yu i ke jing kerku Blei ke tu chu Isak. Panau Isak ke tu chu Jacob. Panau Jacob ki kat arjat ki Israel. Ki khon ke ba penlong ye ke jat pen riu Israel. Tadene tak daw ginang kaman sunguto. Pau Blei kwa ingi bangin long ki atiar ka jingker khu sha ka pateng ka bansawan. Ki kme ki pa ki bayaj bet kan long ka jingker khu kani ka kentien sok ka thauru e ka kentien jingker khu. Ki khon kinyo e ka jingker khu. Ki khon kinyo ban lekmen e ka jingem ka babet jong ki kme ki pa. Tadene tak daw ginang kaman duai. Om tang ya kebangin perkhat ya lede. Kajing em ngiron kamru ban perkhat ya kiwai. Pangangai skam da ngidon ya kita kajing skot ho. In em hagani ke perthai. Kum ki breu ki bahab ban ai jing keng. Kei ke bangi le, kei ke bangi keren. Kum nongi em, wat kum nongi yan. Ngangit skam ublehi un ai bor ya ngaba dia pi. Pangin la ya ke ban long kajing kerku sya kiwai. Lingba ke Jingim ke babet. Banyak leti ke pertai, kam long ke besok banyak bet. Nama gidon ha ke pertai ke kenriang bat ke bemutlop. Te hinrei tu Blei un ai bor yang apa dia pi. Pengila ia ke banjo ia ke jingai Manem ke Jingim ke babet. Hak khmat Blei pada khmat ki brio. Tu ha ke jing sok ke jong Blei kan long hapi ni ke singi. Rawai ngakwa pan pen ken ma pi. Blei ia je pi. Kumba pilong. Amen.